Hublay para log epi baro ke bajupet berkersan ya new channel na ritem khat arsnong ngade try jong channel na ritem khat arsnong man menta ka sngi nga song tha jang ni phio i kan ka jaka song tha bar ka jing ya lenti ke jong nang thina snong chani nga la poi sha sitang lom ban poi atat sha tai sha surak bat menta ka sngi ngamut ban ledi ya ki so yong bat para log pe ngan peni sao so yong ini ki so yong menta ka sngi ngamut ban ledi long yau ni em ki turis kila ban poi ni em namal nga i ha media kum tu ki abat ya ki kali Meghalaya jongi kayo kalong ngas ngotenat baki turis lu ki thit ba ya kini ki soyong bat hakador lu ngayo kababiang ban ya di ya kini ki turis hakani ka thain so ra jongi bat menta ka sngi ka jinglong kamariang kalong kadum bat iyo ya uslap menta kum balai sngi ki jing slap lap penyup uslap ubahe pol jan syai kum tu menta kamariang sibit kala ban rang ru kumno ngimla ban batai ya ke jinglong ke jing thau jong blei nong bu tu ai kan long kat balong handai nga kermen ba menta ka sngi ngan di ya kini ke soyong bakin long kayo kababit kababiang ba ngan yo ki jing dan kam ki jing bam bangan thit ban ra saying blei para lok epi baro ki bajupet berkersan ya uniu channel ujonga blei cibun